Kanega Kut-Apphira zonga jindawai ka jingsha kriktien joblai hakabangi walami ki khubor ki beran jesno abat ki jingïathuhlypa ka ktien ka jongutrai nagane gersan ngiput ya garan sing juga jingkhot shaga jindawai hakabangi judani ka strategic prayer ka jindawai shaga sopdung shaga phang padeng khamtam kerpang ka beran jesno bar ke jingïathuhlypa ka ktien jongutrai khanang bangin lap ega jingthmu ga joblai hapreng jogane ka por kaya bar ke ayom chong ga jingpendep stet ega jingïathuhlypa ka ktien ga baim ka jong utrai haka praterik jong banai bhnyeu ga snam arjar sipo ngidang wan pai namau sinram hakaba ngidon ye ka school of ministry ha to ka por aga sngi ka babot ngayo ega message ka mobile jangana iwe shakari jong oblai ibalalong ka jerap ka jaman sing ka jimshulur ka jing sharai ka jing sneng ka jing penbek ka chikai haga jingim ka janga ka bashimat ba kaying ka sem baka message ka ba ngalayo anai ka lapan ki men semenga baraka sipo terik ubanai ubahnyau arjar sipo menmit khatbeje nga sedang ban rung shaga jindwai ka jindwai ban pen kre sesu ka jalanti baru try bararin juga jindwai lapan ki men sem sibo na po janga haka jidai bat ki jingïathuhlypa ka ktien ka joblai baga da gamit ngala sim yu khulam ban tho ki katu ka ni ki mat kongsan kebidai bat ki jingïathuhlypa bagini ki spotali ki mat kongsan ngalai kertengi ki mau kordor jong ka jingïathuhlypa barngine keren menta kumno ngin sngewthuh ya ki jingïathuhlypa ka kitab jong Isaya lenong barbu pra dkhot kabashipo namar kalong hukum pa ka hukum ulain pa ulain hangni khendiat hangtai khendiat ban sngewthuh ya ke jingïathuhlypa jong ka ktien jong oblai nginumla ban laj ban shim betik tang na ka kitab jingpen pao ban bataino ige jingja tang na katai ka benta jong ka ktien jong oblai ngimla ban laj tang na ka jingïathuhlypa jong tra jisu halor ulum ki olivet discourse ban batai no ya ki jingïathuhlypa ka ktien jong oblai nginumla ban laj tang na ki jing tho jong upol lane jong uyanis nginumla ban batai betik tang na ki kitab jong Daniel lemne ki weipat ki kitab jong ke ngîathuhlypa namar kalong ka hukum pa ka hukum ulain pa ulain hangni khendiat hangtai khendiat ong ka ktien ka jong utrai Isaya lenong barbu khendai dkhot khatwei tiga jingïathuhlypa baro kala jalong hapi kum ki ktien ka kita bala pendat laha kabaki briu ki IT hawai banang daga baong tu puli ya kani nga kerpat ime uru uong ngamla namar la pendat laha ya ka khot khatar ya kata ka kitab ru laai hauta ubamnang daga baong tu puli ya kani nga kerpat ime uru uong ngamlong ubanang kalong gaba bergaba juat ban batai ya ki kitab jong ki jingïathuhlypa tang na kawai ka phang tang na kawai ka khot ban shim ban batai bakalong kumne kadei kumne ban hikai perkhing bagadei ke jikai jonga kadei gerkom sothu jonga balang jongi ka jingki wei kalat
kalong ka ba mensao. La pendait laha la buri. Khamta miki kitab lane yaki khubor jingïathuhlypa. Kalong kahukum pahukum. Kahukum pahukum. Ulain pa ulain hang ni khendiat hang tai khendiat. Ngila ban lap sai khendiat nang ni khendiat nang tai. Ban sngewthuh yaki jingïathuhlypa jong ktien ka jong ublay. Umaulan na ubanengkong. Ublay ulong unong sandur yaki jingïathuhlypa ka ktien jong ublay. Ka jing sandur jong ka jingïathuhlypa. Unong sandur jong ka jingïathuhlypa uday ublay. Ni pulia ke kitab jong Isaya lanang basau penrio. Kidikhat prakhandai shipo. Tukin mau ye kani bat le rangba yeladi. Tupinkin mau pan api kinong le palat. Tukin mau ye ki ba minshwa na min barim. Namar manga ngalong ublay bat omdon uwaypat. Ngalong ublay bat omdon katnga. Ubadayathuh ya kabakut nado kabasdang. Ublay uyathuh ya kabakut nado kabasdang. Long balakerku ya ke kerteng jong ni ublay. Bat ya ki ke bampat le nado menbarim. Daga baong ka jingthmu jonga kan yeng. Bat ngan le ya la ka jing sngewthuh baro. Isaya saupupra khoten riu ter milayo sngau yaka tu khmi yakani baro phite phin om yathu yaka ngalapen iyame yaki ke bathumai na do menta wat ke bala buri ke ba mem shimlatip mentap lapelong yaki ti om na do ben barim. Bat min shwa ke de sngi mempat shimlayo sngau yaki. Yo ba men onga khmi ngalatip yaki. Ngim dei ban tharai start bangilatip lot yake jingïathuhlypa. Shisha mem shimlayo sngau shisha mem shimlatip. Shisha na do men barim yake skor jame am shimlapli namar ngala tip ba mela le shukor balak khot eme unong palat na do kakpo. Kapanganing yu I bau belai uday unong sandur jong ka jingïathuhlypa. Ubalayathuhlypa ya kabakut nado kabasdang. Ublay jonga bat jopi ongga jorai sam khandai phaud khotnikong bat baar. Uday ublay ubana bam jukut shabam jukut. Umdan jing sedang bat umdan jingkut. Uday unong sandur jong ka jingïathuhlypa. Kabaar, kamat, maulan na baar. Kajat ben riu jong ka jingïathuhlypa. Kajat ben riu Israel kare kajat ben riu jong ka jingïathuhlypa ka prophetic nation. Kani kajat ben riu kare kajat ben riu jong ka jingïathuhlypa. Ublay ula jiyat ya kani kajat ben riu. Baula ai ya ka kendau ka siap. Uput laga jong bagian syong pedeng mingi jong ka parthai. Kadang-kadang ba jaga jat ben riu Israel kanong ba Jerusalem. Hakabau Ezekiel lanong basan ke basan uang kani ke Jerusalem ngala bu ya ka hapedeng. Kanong ba Jerusalem lalangin tho kalong hapedeng la paniang ka kemudian paniang syarak ban tebe jing syai. Jerusalem means foundation of peace. Kanong rem juga jingsok Jerusalem. Layong kiten shalom, salem. Kanong ba song pedeng jong ka jingsok. Ka jeb Israel ka jeb bala jit bala peniang. Ban pendep ye ka jing thmu ka jong oblay. Oblay ula pen pau ye ka jing thmu. Jong unam da ka jeb reo. Haulum Horeb lani ulum Sinai ho Moses. Bakan long ka jeb reo lingdo. Ka jeb reo ka bala jit kerpang da oblay. Kaban pendep ye ka jing syakri lingdo kani ka jeb reo ka day ka prophetic nation. Ka jeb reo jong ka jingïathuhlypa.
ka prophetic time clock, ka baji jong ka jingïathuhlypa, ka yeng pereng mingi jong ka perthai, balong kum ka baji ka jong ublay. Min bagani ka jat bin riyo kadang sedang, kidang don kendiat beriyo, ukpatemen jongki wa Abraham, baka yeng jongu kilami, nalaka jong ka ri ka bagi di try ka nong ba or ka ri Mesopotamia, banlet siya ka ri ka bablay kulat ban ay ki ban pendep, iya kata ka prophetic destiny, ka jalanti jong ka jingïathuhlypa ka bablay udan ban pendep, baraka jalanti jongki, kani ka jet benri ka barang kendiat pai ka lama jing'e, jiroy sam si spasan, dekhot bakat ar ter, men ba kitang kendiat ka jingken yot tang kendiat ken, kilalong sok shinong, haka hala ka jongkari kilong sok shinong, kilalek keleng nagaway ka jet benri syagaway, ka jet benri nagaway ka hima, syagaway pat ka ken jet benri, kila shangwir, nagtagadaw kaway na ka kerteng sin ya, Abraham bar ka jet benri ka bami, na ka singkay Abraham, Hebrew kemut crossover wanderer, kila jam sesilang kawayu prates kim tip sudah banai kiri kinong ya wir. Lasin Hebrew kemut crossover, jam sesilang kawayu prates. Wanderer ya wir. Kila wir keleng. Simsha yeno banai bamhok iki. Ulas neng yegis iya namar jongki ublay wai ka special protection. Kajeda kerpang wong wat kta agi bala sle jonga wat pen snew ye kene ngîathuhlypa jonga haka jiu I jong blay ka jabri Israel ka jabri joka jingîathuhlypa ka prophetic nation wong wat pen snew ye kin nong ngîathuhlypa jonga blay ula jit ka jabri bat yo Abraham blay upen itho baude unong ngîathuhlypa bat yo sembai bami na Abraham ka jabri bami na ka singka jela tip kum ka jabri jong ka jingîathuhlypa blay wong how to sim Abimelech wong bo ni du no ngîathuhlypa jonga balay ki media ki la patay ko bor kinong sensar ki khara par khat projbing ki pelit jimut bet ban pet bet tang syakanong ba Jerusalem kari Israel menta balay ki syakri jo balay ka balang kersan ka pet pelit jimut namar bagini ka jabri jo ka jingîathuhlypa lanang pendep ye ka jingîathuhlypa ka ketino balay had Jerusalem Israel ki kun Israel ka ja nala ka jongkari ki lanang wan pai idan kita ki lost tribe of Israel mentala nang wat la bunsnem la but ikini ki bana north east long ba kidei la test ke DNA kidei usembai Israel balaja hagani ki sigila nang lai phai shala ka jongkari ka Jerusalem ta kalong ka phang padeng jongga jingpele jimot nama kade kari ka jepen riu jongga jingîathuhlypa umau kordor balai mat ka balai kun ban sngewthuh ye ka jingîathuhlypa blay ula ay ka kalendar jongga jingîathuhlypa ka prophetic calendar bakani ka calendar kade ka kijing khawai niam jong ki kun Israel puli libetikas lenong gabar fulai blay wa hinyo tuli ka jing khawai niam haka jabr Israel kana kentin jing khawai niam la translate akatin khasi naka kentin Hebrew mowet kamut ka jing khawai niam mowedem ki jing khawai mowet kamut ka jiakut por ki hinyo tuli ki jiaseng kerpang jikun serawang kini kiri ka jiaseng ka kerpang ka jiakut por janga barfi ko ka jabr Israel laisin shisnem pinleki she Jerusalem bani kendo ban nga ka jikut por kini ka jing khaniam ke dong jesno ba ka janti juga jabru Israel baki longkum ka kalendar juga jingîathuhlypa ka plan trekam jong oblay ha ka perthai baraka bakin jaman sim ka wai pagawai ka jing khawai karong ka jesno but ka plan juga jing siu spa ka jong oblay ling bautra Jesus Christ haka prophetic calendar kadang ka jesno but ka plan jing siu spa jong oblay ke jet ben ri juga perthai ka jiakut por jong oblay ban trei ka perthai ling bautra Jesus Christ kidon na pring jikini lada pendep sauteli syakmat lada pendep haka kalendar sauteli kidang sa kabrang sa erga jing khawai yang put turoy kasengi juga jibide sok
Barga ji khwanyam ying trap. Ki bakwa ban persong tho ekening idon ka Bible school, Kingdom Bible School ka bang hikai bania ekane. Insa sedang ini ka Bible school shen. Insong tho ini ka calendar. Ublay wang kini kini kijing holy convocation. Kiji sing bakripang ka jikot por. Kadang ka jikot por ka jong ublay. Lingbau turai Jesu Christ bat ka perthei. Piti bina mu turai Jesu Christ. Wan ban pendep ika plan ka jing tumu jo ublay ngisang ya keren aku ika mat. Lapan pau hakini ki hinyo tuli ka jing ikot por jong ublay. Ki feast, ki mowedim. Long bala kerkhu ika kerteng jo turai. Mat kong san balai, mau koridor balai jong ka jingïathuhlypa. Kini ki prophetic messengers, kinong rak khubor, jong ka jingïathuhlypa. Ublay ula say shibon ki messenger, kin nabay. NABI nabay, lani kinong jingïathuhlypa. Kinong yo i ka jong ublay. Kinong yo sngewthuh ka khubor ka jong ublay. But kini ki jingïathuhlypa. But ikini jingïathuhlypa khambun. Na paring jim dan bersengap dan bersengau. Kajulong kum ta kinong jingïathuhlypa. Kisamar way. Namar ka jingïathuhlypa jikim de jingïathuhlypa ki ban pensau tenat iki breo. Ki khubor kelan panyang kim de. Ki sugar coated messages kim de ki khubor bala kelan bershini pentyang kim de. Ki khubor. Kiba jawab. Kaba kinong sengap kim kwa. Ki peni ka pop, ki khot ka jikalamut. Ka jimbishara la kim kalaka pamut. Jingïathuhlypa Jeremiah ulamar bersange no. Nakakam jingïathuhlypa usa samarway. Ubayarap yu baruk ulamur resign no. Henry beliau keren ula yai ne adu ka bakut. Kini jingïathuhlypa. Saya jingïathuhlypa shibun spangu. Umesaya. Usyaot arliang deka kurat loong usia mana se. Mdan jakai kinong jingïathuhlypa. Kinong jingïathuhlypa kini kipor menta apart kiyo. Eka popularity. Ki facilities ki babon. Namar ki jingïathuhlypa tangi ka baha. Tangi jingkirku. Kim keren. Ia ka jing shisha. Kumariban keren. Uliana Ravenhill. Ngapuli ke kot ju revival fire. Wang dan prem chubi pi puli ni ke kot. Marsin puli pin dem kot se pin yam. Kanyalam sike jero sha jingit na prem chubi pin tar ni ke kot. Magadan ki khobor ke ba e. Ngapor bang puli ni ke kot kala sandur sibo ni nga jam nga linyar. Hagati ki snem jo ke jing sedang ban shakri utrai. Sangam ni Leonard Ravenhill wang kumne. The early church ka balanga ba meningkong. Kala yatho shungkurim lane ka kanong jede bat ka poverty ka jingdok jikado prisons ka yung bendi and persecutions. Ki bre jong balay hekito ki por. Ki mar ka jingdok jikado ka syaset bendi syapan shitam. Henry menta ka balang menta ki bre jong balay menta prosperity. Jingman ba personality. Ka personality jong ki bre jong balay ka pao menta. Kilongkom ki celebrities. Ki bre jong balay. Unpopularity. Kajing paunam. Mentai ke kerteng junul ara, mentai kerteng utrai. Status kidap dano, kidap de ki bre jong balay. La project iki. Kinong jingïathuhlypa ki bersisham dan jaga. Haka jebru Israel. Maulan nai. Ubasan jong gajing jingïathuhlypa ban sngewthuh. Ia kejebra ke mat kong san. Kebasan kari prophetic Messiah. O Messiah jong ka jingïathuhlypa. Messiah kamut bala selek tin Hebrew Mashiach. Kalau ren ka jingïathuhlypa de kinong jingïathuhlypa ka juan jong bala selek jong oblay. O Messiah ka Jerusalem ka up. Ia ka juan jong ubala selek uban ke musim uban sensar. Uban rakyat ka messianic kingdom. Kahima ju Messiah ka barat ka jingkerku ka jingsok. Laap la khamilin ti ka juan juta ubal asle bandalawan long beri seperti
Lai thulupa ba ka kerteng ju kan dei u Jisu Yeshua unong panem ketin pareng Joshua Yeshua ka ri Israel kolong popular name tarau yo Jisu long Yeshua na Nazareth Jesus of Nazareth Jisu na Nazareth namar kibun ki Yeshua ki Jisu ki Jesus ki Joshua mabrang kibun hari Israel but uni udai Messiah lapan patang ikatu kan engot bau Jisu di Messiah kibabun pa ibabalang kimpat itho ya Jisu di Messiah kendian ngot kiba itho bau Jisu di Messiah Jisu Christ udai sisya prophetic Messiah balai ke Jerusalem ke kentai keempat periang yo namar ke jingkmi lenti bau ne Messiah ban wan un syong ka caps im un job ikinong syun unan ra ka jiksin syar ka bahok ka bakhot ka ba syong paring dari Israel Henry unu Messiah ula syakem penban la IT penban ban syayap ka ding pana la kentat iyo ni Messiah maka jebru Israel kenyat ngine poi hang ni menta ka don ka jing ti ke jingwat bania jegi babon ki beriyo ke chongo balai Shabang ka snem bau Messiah uyap ka snem bau Yeshua uyap kadang ke jingti kadang ke jingwat sani bania manta di ke scholar ngashemi ni gawai kadang ke ni ke jing study ki ong ba u Jisu Christ u Yeshua Hamashiach ulayat aka ding pana usnem lai pulai idi hau bana yayong aka por bi gizu gi rakhi ye ga jing khwainiam juga jing lai bana nisan uyap hau bana yayong jong snem lai pulai idi bari ga jinya Jisu ka senang ka kalendar ka batmai ngitip mentala jan kot la kot arjar arpo hinriu idi after death hari ka jinya Christ kamot daya karkum kane u Jisu Christ uyap usnem life ulai idi ka jinglap kamot ka perthai menta kalalong syajar kandai spa kandai bukandai kamot hau arjar life ulai kandap arjar snem tungin yo akem ya kapor ka ya ka ayom Jisu Christ udah prophetic Messiah o Messiah jonga jingïathuhlypa balawan uktien balawan long do khon jong balai lawan long khon jong beri ban wan ban panigi bala jano ban yap akadi phana balong lang kenyan maka pop joka bari ban siu spa iki jet bin rio bari ka pertai ka kentin ban rio Jisu Christ kurang phana wong lapandep mission accomplished lapandep ban siu spa ka plan of redemption lapandep maka dulir dokumen jonga jing suspa kadon haka ketika man jong oblay u Jisu swan shimti biang ene ga perthai shaban plir kinyo ga jing pendat jing penpao sahabat san ga jing pendat kadon ka kot haka ketika man jong oblay tangu kholang berat ubala ban plir haba unsa plir nu kholang berat kadon ka jing mane ulong badai ban plir namar la peniap yo la ban sutu bakani gadai kenja dokumen kepada dia sno bar kajing siuspa kajong tra Jisu Christ shabon wan ban shimti gadai perthai men sem boleh wan ai kajing sayangi sawi mau koridor jong ngîngîathuhlypa ban sutu ngîngîathuhlypa kadan ka prophetic body ka metrikam jong ngîngîathuhlypa ka balang kari ka metrikam jong ngîngîathuhlypa kari ka living organism. The church is not a religion. Kabalang gamde kanyam. Kabalang kari ka living organism ka metrekam ka ba imjo Christ. Long bala kerku kerteng jo try kari ka prophetic body. Ka metrekam jong ka ngîngîathuhlypa ka perthai. Long bala kerku ke kerteng jo try. Kabalang ka yang ka perthai. Ka metrekam jong ka ngîngîathuhlypa. Karibandani ka GOE jong ka ngîngîathuhlypa. Karibandani ka sur jong ka ngîngîathuhlypa. Karukom perkhat jong ka ngîngîathuhlypa.
Bania trailang bat ke mission juga beneng. Kabarang ke dia senok bat ke jingïathuhlypa. Halor ni mau siang nanti ke balang jangan ong kli juga balang. Ki khadap juga rejak ki namla. Ke balang naga ketin Greek Ecclesia call out assembly. Ke kenon balakhot. Long bala kerkhui ke kerteng ke jong utrai. Ke balang kam de kaniam. Ke balang ke metri kam jo Chris. Ke borsen syar jo ke hima ublay ke perfai. Ke balang gadon hangi ong Paul city. Ebasa sembalai. Ban penia ya ke dispensation. Hakatin Greek dispensation oikonomia. Kerkom penia ikam ban penia ya ke oikonomia. Ke administration, ke dispensation. Ban penia ya ke ya. Trekam ke jong oblay. Kabautra Jisu lawan ban peli perda Nazaret. Lapan sele enga ban yalap ke gospel ke bedok. Ban peli ke bendi ke bala khom ban penpek ke matla. Ban spine ke bala mong ban penbenai ke ya ke badiang hon. Ka snem juga jimpenem ka ya juga jingayay. Upol wang arkuren rilanon khon kong ba. Ngikum ki para biya trailem baru ngikir pat wat plan e ke jingayay jong oblay. Mawang hakaya pa diyang hon ngala sa score me ka singi jipatem ngalwan yarap eme menta ke ya pa hon menta ke singi juga jipatem ke bangim de ban prinsip lan e kan ke prophetic time and season ke ya ka ayom juga jingïathuhlypa ha baga balang gamet trekam ju Chris ka don hakene ka economy ka dispensation ka administration ban administer ye kene ka ya ban penyat ye kene ka ya trekam jo oblay Hebrew kharalan nong khot kabar puar hari pilihan hulum sayon ni ki khot balang ngilawan hulum sayon ndai ha Jerusalem hulum sayon badan beneng hakanong ba oblay ba im hang no don lum sayon nong ba oblay ba im ndai Jerusalem haka Jerusalem ba kinja beneng haki babon pat ba ki angel bamla nyushu haka jeseng ba General Assembly jong ka Ecclesia ka balang jong ki bala khaneng kong lani jong bala khaneng kong ye ki bala tho kerteng habreng ki khot balang ba shisha ki lawan ulum sayan haka Jerusalem bekin jab beneng kanong ba ublay ba im ka kanun pa ba angel bamla nyosho ka jeseng ba ji balang bala khaneng kong ye ki bala tho kerteng habreng haunong bishar ki ben sim baro ki benri baro ba ki ben sim bahok Barau Yesus Kristus uksiang juga jutang batumai. Kene ka balang ka don alum sayan kum ban administer nangte. Hagene ka protei. Ki syakri jong belai. Ki dei ki minister joka hima ka jong belai. Laringi sngewthuh ya ka balang kum ka prophetic body ka metrekam juga jingïathuhlypa ka metrekam jima belai. Ka balang ka di ka administrative body. Ka kham klanbor ban ka secretariat bak assembly. Saat mereka city ki Hebrew kharalanong. Prinsipuli yang ni wang wat sumar wat kentat itu ba keren. Ublay wang sasiwat ngan penkenyo ngan penki. Baro kabalaban penki ublo ngan penki lot. Bakata kabamla ban penki kan sa ka kabamla ban penki ka hima ublay. Kabalang ka don ni pertai ban trekam nakabanta ka hima jo ublay. KMLE, KMDC, ki borsen syar ki trekam na ka political kingdom. Ngidan nim ka eternal kingdom. Kahima ka ba bam jukot kahima ba ken jaman siam ka bam la ban ki baro ka bala ban penki ha ka pertai on penki la penki ka jala West Bengal on penki ka jala Meghalaya ka nangya ki Singapore maka sistem trekam juga sinsa khadar India mata kala ka political landscape India ka kala menta karong ka jing persang jong ka ki bor sinsa hang ne ki telok ba ki regional party hang ne nang ta ban khnyat ban pendu no ki regional party baro ban wara ka bor sinsa tangkawai hakari India ka bayar ka jongi kidon ki policy ki taktik baro hangne ban wan ra hanrenga nong yefi baro ka bala ban penki on penki lot bakata ka bamla ban penki kan yai sa ne na khon ki nong sinchar ka jilla ka Meghalaya compare ka no ka jing tepisa compare ka no ka jing pelot compare ka no ki rinsan penpo penpia re baro ka bala ban penki on penki na maka system sinchar kharar mata ka perde kala kala don ki ba dictate mashalandat dan ka bor sundan hakaba senang juga sinsa khadar jabar Israel ka senang ka monarki sinsa siam naka monarki ka kha ka demokrasi sinsa pa ba naka demokrasi
Kami ka tyranny, kasensa kibala sya ajin, kikalalong kinagsusya donbor. Naka tyranny mentag ka teknokrasi, kasensar, dagi brio juga technology, ki control. Ba ka pertai sensya mentag ka pertai kalanang yalam sya ka tyranny, tyrant form of government, sensya donbor, diktator, bahalandat teknokrasi, kasensya da ka technology. Lanang alam kumta. Ringan nong ifi ka balang kari ka bor sensar. Kari ka metrikam jo kris ka prophetic body. Long balakar ko. Ko kinong yalam balang ki syakri biyang ini trailang. Ki apostle wat yang marway. Ki prophet wat yang marway. Ki evangelist wat yang marway. Kinong hikai kinong syarai wat yang marway. La khot la ai kini ki san serta besi bania trailang. Ban peniar pur usam je himaju balai ke pertai. Kaji ya trailang. Aka metrikam jo kris. Ngin parya kaman ukres. Ngin parya. Ngin tei kamat jokres. Hallelujah. Kamat kongsan mau kordor sa waypan. Ubahinyo, prophetic teacher. Uno hikai jonga jingïathuhlypa Holy Spirit. Ujisu kres ulah hikai lais nemtam. Kelas kebakadu semuanya bagadim panah. Kebopeni praktikal. Yones katlai, katsau katsan kan rio, Jisu Kris, uhikai gibun ke jikai bat ka wai ka mat jikai ka tu ka kamera haneng. Kadis pangumun simako Yones katlai katsau katsan kan rio kan yo. Sante ke lenong rika kelas ba ka kelas ka ba ka subject ka ba kam don kame pangumun simako. U Jisu Kris wangan don sibun ke banyak keren ba pi pimpalasya. Anda wan mun simako uhikai yafi. Un pen pai ka ban sawan. Un pen ken mau. Un hikai un yarap pen ken mau un pen pai ka ban sawan. Un spirit of revelation. Nan sim jaga jing pen pau. Un di prophetic teacher. Ban sngewthuh ega jingïathuhlypa jaga Bible. Ka jing tho barok ke la persat man sim no man simako. Tungin sya hikai hu man simako jangoblai. Kidon sibun ke rukam sngewthuh ega jingïathuhlypa ka tien jangoblai. Jiki prophets. Lentepret la batai dakaba shim na kirkom batai jiki priyo menswa. Spang ke eschatology singi khado. Hari nga khot ingilang baro yang in puli ke tien joblai ke jingïathuhlypa ka Bible ha ka jimpen pau ke jikai ke jumur simdi namar buong prophetic scholars jong ke spas ne menswa kam tai kam de ngin hi sya ha ka jikai jong prophetic teacher nung hikai ye ka jingïathuhlypa jaga Bible iba day man sim khod jangoblai man sim ka ban unveil ban reveal ye ka jing mayan baro kendiat nang ni kendiat nang tai ka hukum pa hukum lain pau lain nang ni kendiat nang tai kendiat ban penyadat ikini ki pasal jonga jingïathuhlypa jaga Bible di tang man sim khod jangoblai nginam la ban batai start lut benia nga doai jur shu train per su tho ke jingïathuhlypa ban pensai ngong trai kai pen su tho shai ke kitab jingïathuhlypa Daniel kini kita la bun snem nga doai nga don ki Bible ki study Bible ki kot ki end time eschatology hari kini baro kini ki jingïarap hari man semba khod jangoblai unang hikai ye ke jingmayan long balakar khu ke kerteng jo trai Kut-Apphira, mat kong sang Kut-Apphira, prophetic hope, ka jingkremen jonga jingïathuhlypa, kai ka jingkremen jonga jingïathuhlypa. Habangin puli benia aka Bible, nakatubing puli ni Hebrew, pilawan rum sayon, kanong ba, ka Jerusalem, kinja Mesir, Galatia sao, ka keren ka Jerusalem, ka kinja baneng. Bat, haka kita jumpa ka Jerusalem, laong bagi ka bright but haka sandur ke jong balai haka major reset jong balai ke sandur thamai kan sedang ke breng bathamai kando bathamai Jerusalem bathamai mano giban syong hang tang himtip lai i ke Jerusalem bathamai kawan hiar long bagi ka nonglet kurim jokres ka balang gri nonglet kurim hatu ka Jerusalem bathamai kan ke jaga syong jong ka bright nonglet kurim jokres mano ban syong haka kando bathamai Bereng batumai. Hatu ka balang kan syong aga Jerusalem batumai. Ngi ino aga hakata ka por kaya. Ka jingkremen jingïathuhlypa ka dei ka bereng batumai ka kando batumai ka Jerusalem batumai. Haga ba ka jingyap kam dan syu ka jingpang kam dan syu ka jingtim kam dan syu.
Jesuan jele amdan syo. Hallelujah. Lek ban puli sa kitab jimpen pao ki arti nang bakado kamtam. Katu di ka prophetic hope kajing kermen sa kaciyathuh pa. Kabapra kajing kermen sa kaciyathuh pa. Number pra du number jo kajing sedang ki batumai. Pi ka Bible number pra. Kajing sedang ki batumai. Hari kajing selai le nang bapra ka sedang ki batumai. Kabakandai. Prophetic revelation. Kajing penpau jong ngîn-thuhlypa. Kabari ka prophetic book, the only prophetic book akan New Testament. Ka prophetic book, the only prophetic book in the New Testament. Kaya ka book of Revelation, ka kitab jing penpau. Nagkakiting Greek, Apocalypse. Kamu to unveil, kajing pelit perda. Ka kitab jing penpau kaya kajing pelit perda. To uncover ban weng ka jingka ka veil ka baka bani idan islandan. Lapani Yohanes kiki ban saja ka partai. Ditangga di kitab on the Bible suk ki bapuri. Ditangga di kitab ka Bible ka promise. Blessed are those suk kita ki bapuri. Itu ni puli jimpen pau. Kalian nong kabanding kong tubalay. Suk utaw bapuli. Blessed are those who read. Ba't kita kibayo snow. Ikiktiin jong kani ka jingîathuhlypa. Ba't kiba sumar ki kibala toa ka nama ka ya ka la jan. Ditang kani ka kitab kabaka don ka jingkolar suk kita kiba puli. Ba't kibayo snow. Ba't kiba sumar ki kibala toa ka. Ubarang kisko ban snow to so kibala toa ka. South lagi khot ki don hang ne. Arspa prapotoli ki ban just not but Old Testament. Ban sngewthuh ikan ke kitab jingpen pau. Ya ban yo clue na du kitab Genesis. Ma ban shu interpret nang ne. Ki don ki puzzles. Ha pendait lang bar ki prophets. Jaga jutang gaberim. Ban sngewthuh ikan ngîn-thuhlypa. Habalapan iya Daniel uang me pendait lahano. Mempat suatu penailah hasil no. Tak ada kepor bakut. Habala penihu Yohanes kita penpau kong wat ju penailah kepor kalajam. Kajing sedang juga jing pendep ye kajing ngîn-thuhlypa jong. Ka kita penpau kalah sedang nadu kepor Yohanes. Mentengilah don kepor ke bakut. Pila man bodur ke balai ngîn-thuhlypa kita penpau khatreu. Ye kajing rengat kawa yu pratis mentala apalah sibosnem kala nang rengat nang terkhong. Hasilnya nong bagi ngîn-thuhlypa ke Bible 4 pendep. Ngîn-thuhlypa kita 4 pendep. Lanang yang pendep sisat. Jing berbau khat pernah ke Babylon. Kajing syukur juga Babylon 8 pendep. Ngadu ke por juga kelam COVID. Hatu. Nginang yot ya. Ke sistem terkam juga berthai mentah. Kajing jaga pertai mentah. Tingin yo kajikai mensiman ngîn-thuhlypa. Kajikai mensiman ke kitab jong kajing penpau. Kambuna kajikai ke kitab jing penpau. Kambun kajikai. Iki subjek ki ba bun rukam ban su pensultanat. Ban su ay mensim pensulor. Henry ban krenik eschatology ban krenik kitab penpau. Alhamdulillah. Iki bakren gumtala khen ki apkas ki riu sadum sabit. Ki kren perthai kan wai perthai. Baro kabal perki kan an perki lot. Ki hima khrabor kin sakhlem. Ujuman baun saja Muslim. Ka ekonomi kan khalam Muslim. Kani ka thma ka berjaman ta ka jitu ban ashar ka system ka thma ka company pasal tingkah. Lanang pendep ika ngîn-thuhlypa jaga Bible. Ya kabal penpau Yohanes kibaran dia snot but sum up iki prophecy baro akai kita jibel pa. Last but not the least, prophetic blueprint kebasipo.
prophetic blueprint ka jing product jing chotur pa. The Bible kani ka Bible kani ka prophetic blueprint. Ka jing product jong ka jia tholo pa. Baki bawat bania ki ong one thought na ka Bible, one thought sibenta na ka balai benta jo ka Bible. Kadai ka jing tholo pa. Lara sibenta na ka lai benta jo ka Bible kadai ka jia tholo pa. Pia ka Bible kani kitin bai lai benta. Sa pia. Lara pia ba lai benta. Mundur sibenta ka cholo pa ki bai kani ki historical book jia tho ki jing tho history ki bai gospel ki bai ki shithi ki bai ki jirwai sibenta na ka lai benta kadai ka jolo pa nolor kata ki don sekipat ki ba la ban rung lang hakata ka thop jong ka jia tholo pa. Hatu ka jia tholo pa kamlong ka ba dan kam ka ba kongsan. Yang ngam ban puli ka jia tholo ban hikai. Ia ka jia tholo pa ka ktien jo utrai. Kini ki spotuli ki mau kordor ki mak kongsan kumno ban sngewthuh ia ka jia tholo pa. How to understand prophecy. Yang net nagade ka benta. Prophetic architecture. Design audio play. Unang penandur sandur ka jia tholo pa audio play. Prophetic nation ka jabru Israel ka jabru jo to pa ka jabru Israel. Lapan siyang parengi ka jia tholo pa ka jingja bara. Kaya ni Israel ki bijari. Israel da gadon dia sno but ka prophetic baka prophecy. Prime Minister Modi megani hablet shiri Israel. Nama gadon ling baga jia tholo pa. Ki kendam ki lendan jaga perthai ki nok susar ki hablet not shiri Israel balai. Ka Israel da gadon ki bro ka control. Ki babon haka perthai. Gadon ka role ka bakhra ka Bible prophecy. Ka influence. Kapreng juga lupa juga Bible. Kadai ke jabru Israel kari Israel. Ngenang yu kini ki banai ka ngenang ya. Ka kalendar justru pala ai. Baru jisu la de pendep kudu benta abat unang pendep. Mentagi nang dona ka ya ka ayam ot kat kom gani ka kalendar gani ka ayam ot. Sian ka turoi nyem tim lo gar sawah. Ka feast of trumpet yom tirewa dia of blowing the trumpet kan sa sawah. Ngimtip lano. Kat kong gani ka kalendar. Ki prophet ki messenger ka laya thodo pa shibu jelo pa. Lanang pendep ika jelo pa juga Bible. Jesus Christ prophetic message ula pendep unsa one pa. Mentau terekam ling baka prophetic body. Ka balang nga terekam jo Christ. Udah mesimikor prophetic teacher. Ubayi kai ka jing jeli ka jing mayan. Kana ka prophetic hope. Ka new Jerusalem matamai, kabring matamai kendo, kabatamai, kabam dan jingap jingpang. Siti ben kong Petras lan balai. In sepulih kan he. Karena ka prophetic book, ka New Testament, kabring ka Book of Revelation, kabari ka kitab jingpen pau kadai ka khubor ka ba khaddo jong Jesus Christ ka balang. Baka jimaham ka ba khaddo jong Jesus ka prathai. Ya ka prathai. Ka kita vin pa kare ka khobor ka ba khaddo bo Jesus Christ dan sa ka balang ong bring sko ban so also. But kare ka jimaham ka ba khaddo ya ka parthai. Ginang susar. Ginang sangsang ka parthai. Wal le start. Nim di ban le start. Ginang susar. Ki breu parthai. Ka parthai kam dai ka jong phi kam dai ka janga ka parthai jo utra ka jindap jonga. Blame sa sandur thamai. Baru kabalaban penjat, kabalan berkelem lar, kabamla berkelem kemau belai kansa. Pentikana pilih kita song kemau belai. Ka prophetic blueprint, ka Bible, ka produk jerbangin lap, ka blueprint jong ka jerupa ka Bible. Hagan cikai jong mensibak kau jong belai. Ka siti, ka jong Apostle Petrus. Si bar Petrus lenong menekong khan ri ter. Namar ngim shimla bod no yegi puri skam kai. Balat khaunang senti men bangila pentip api ka bor baga juan utra Jesus Christ. Ngim shim bod puri skam kai thaunang jangki briwe ma bangi etho pentip api yaga juan jo utra Jesus Christ. Rengila long kinong yo i ya kata ka julong buram jo. Ni long kinong yo i.
Ya ka jinglong buram namar ula pediang na ublay ubok pai ka jinglong buram ba ka jing buram men balawan kat kani ka ktien ha una kata ka buram bating san uni ulong khon jangau ba yo banga sngo ba tia kani ka ktien ngila yo sngo mangi bakara wan na beneng ba mangila don batu haulum bakentang ulum joga jing keladur Petrus suangim nong ikhlembur peris kam kai ngila long kilong yo ke buram jong utra Jesus kre haulum joga jing keladur ngila witness dalade ye kani ka jing ito pa ka bamayaan nding ito khara puris kam kai tia kani ka tia ngila yo sngo mangi na beneng bo ni ru khon jang awang oblai but ngi don kata ka ktien joga ji tholopa ngi don ni kani ka prophetic book ka ktien jirba bala kampen scam hatu ke jing ito pao ke jing shaman sem ke jing ito pao ki prophecy ke jing yu ipao jing ki don jing pun scam na nakaktin tu ka jing ito pao ka jong Petros ba ki senrana ulum jikala dorte ka jing so ka don ka jing pun scam na ka jing atholopa kanu ke jito pao ka jing yu jito pao jito pao la kam don jing scam na ka jito pao ka by prophetic book kam de ka jito pao ka basisha bangi don ka kting ka jito lupa bala kampen scam ka confirm ka jito lupa ha ka ba phile bha ba pipin sa score ka ngile bha lagi pin sa score ka ni ka jito lupa ka blueprint prophetic blueprint ka prophetic book ngile bha ha ba pin sa score ka kumba ka sharak bating san ha ka jaka ka badum tanda kan mi ka singi ulur sai un mi aga dono jibil ngile bha lagi pin sa score ya kani ka ktin je thulupa tat non mi ulur sai kan mi ka jing sai ki donot ha ba pitip shuai kani ba umdan ka je thulupa ba ha ka jing tho ba khot na ka jing batai ka balong na ka jing batai ubreo umdan je thulupa na ka jing tho ba khot ka balong ka jing batai ubreo ka private interpretation jo ubreo nama umda ka manu ubreo lawan ka je thulupa mano Reki breu kila kren na oblay ka jing penki umersi. Kinong yu tholo pa kila kren na oblay haka jing penki jong umersi makot jong oblay. Nagatara kolong ka badan kam ban ngam puli ka jing tholo pa ka Bible haka jing penchai ka jikai prophetic teacher umersi makot jong oblay nong pen pa ye ka jing bori bara. Wow long bala kerkhu kerteng jong utrai. Siti baar Petros no balai. So mina pen kot hang ne bara ka blaban pen ki on pen ki lot utrai le tut ar Petros slide khot khandai si pho utrai le tut smang ka jingkular ka mandan ki benyo ka jingla tut in riya sha aslam bar phi ubam damani no ban jot no ari baboro kin poisi ka jingkala ka bamon bare utrai di sumpat ban uyai sha aslam bar phi ummani no ban jot no uyai sha aslam ka balang kan pendet ka great commission banyak nak pergi gospel ngin se keren kene ki jinglap bathmai ni singi ka jingiat trai smart jong ka balang salar seperti menta ban pendep ika jelap gospel hapo ka bakolo hapo arjalai pho ba ka slep arjalai pulai kene ka mandit jong ka great commission hane ka singu try kanwan ko monong to hakaba ke tigi beneng ken let no bor ka singu try kanwan ko monong to deal the lord ka deal the lord kanwan ko monong to Hagabaki beneng gin no bor bagi Jordan rai ko thang rem gin no bariki khando bagi jingle brana kan thando no namar kata habon sanno kumni gini ki baro kaba kumno gari fi banlong haga jolong jim ba ko jolong jim ru blai kumno ngiri banle aban sanno ke parthai kan sa sa penjat sa per khlem lo sa sandor thmai kaba kumno ngiri banle haga jolong jim ba khot ke jolong jim ru blai ki ba up khmi bagi bakwat dik ye ka jingwan jo ka singi ka jong oblai haka bagi beneng ka ba thang ye ki on sanno bagi Jordan rai ka thang rem gin sa no henry ye ki beneng ki ba thamai ka khando ka ba thamai kat kum ka jingkolar jo nie khmilenti hake ba ka hok ka songsa namar nabakumta khoi ba it habangi khmilenti ye kini ke ro abangi khmilenti ka beneng ba thamai khando ba thamai Jerusalem ba thamai penislo ba jibet par arpuar ni khmilenti kini ke bara persang semat ban syami pi ka jing sok syam ka jing sok ka sia sok bagi per ka sia sok pra bangai ki ba khlem tho ber ya ki ba khlem pop ki ba khlem ti pop ka manju tu pinyo da ka sia sha aslam jo trai ba kalong
ka jimpan im nhiều cái xem cái lát bộ lều ai ban pan im iki babuan la dan ki bampat kala ka bamot kala de ka popin kala bamot no dan ki bampat ngai ke gospel ngai no bat ke bla kala bur ke bla ngai ke gospel le no shi ko jimpan mapes ban pan itho ele di ki nang bur utrai aga jingyap jitep jimi pat utrai jisu tep no bre barim mi pat ga jik thama jo shakriya oblai te ile dia te ki yen te ka balang peniar report sam imajo yang in be braj long sup ki bre baro ben ko kalam kata nginem ya utrai ki fatuli ki bana ke bangin nang ya anang accelerate perstep ke jeru pajo ke bible puli ke ktien jo oblai ha ga jing shai marsi shakriya utrai pendep e ka jo khop jo oblai mine dwai ha ga ka mit ka bamentaran ka lang batpi pangadap de ke jing ayu e yame namar ke ne ka por ka bakoro ka bakentang apply udah mesti berkhot jeme ke jaga kadang ka layer jeme sibuk ka babe jam jai kadang ka ding jeme sibuk ka me kadang ka jing pen kendo ka jeme sibuk kadang ka jing kta jeme ka try jike bubon ka singap ini ka khubar ka try ka buram ka jing ya lo same kta agi bubon belin ki mesti ka bakor dor try kin kalabot kin pash me ka balang jeme kan yang ka prophetic body ban pendep eka planjing khot jame tei ka balang ba ngirung ini trelang ban tei ka balang ban phare ya ka balang kan wandur ke jome ke metre kam ngiri ki parabe trelem bat me ngene plan e ni ka ya kasni ka ayom ablai ha ka karte nge jong Jesu Kristus ya dawai blingir khu yefi tat anang ya siam ha ko pa ka por ba ki khobor ke badan kam Maranatha, Wantra Jesu.